Ngi kum ki nongshong shnong ngi dei ban shu lehraiñ ban la ngi shah kren, ngi shah kren beiñ, shah kynthoh ha ki briew na shabar ruh. Nga buh ka jingkylli ïa kito ki nongshoh, kito ki briew kiba ju mlien ban shoh, ban jrong kti, ban mynsaw ïa ki para briew. Hato kine ki briew kiba phi shoh kim dei kiba long doh long snam kum nga kum phi? Hato kim don la ki kmie ki kpa? Hato lada u rangbah u shah shoh um dei u long kñi u long kpa jong kano kano ka ïing? Bad kane ka khubor ka la ïaid shaduh sha Guwahati. Ha Guwahati ki tang shu kylli phi na ei, ngi tang shu ong na Jaïaw, te ki la shu peit khmat ïa ngi da kawei ka rukom peit. Hapdeng kine ki jinglong ki jingman, ki jingjia kiba wanrah ïa ka Jaïaw hi baroh kawei, ïa ka nam kaba ma ngi ki nongpynïaid shnong wat ki nongshong shnong hi ngim sngewtynnat. Ka Dorbar Shnong Jaïaw Pyllun ha ka 18 tarik u Nohprah ka la pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha Jaïaw Pdeng halor ka jingkynrei ki kam sniew ha ka thaiñ ba kynthup ïa ka jingshah ktah kti ki bar jylla kiba wan trei ha ki jaka bapher bapher kynthup ha Dr. H Gordon Roberts Hospital. Ïa kane ka jingïalang la pynlong ha khmat jong ka Dr. H Gordon Roberts Hospital bad baroh ki rangbah shnong bad ki nongkitkam shnong jong ki san tylli ki dorbar ki la ïashim bynta ha kaban pynsngewthuh ïa ki nongshong shnong ïa ki adong bad ki jingmaham ba la buh da ka dorbar ban teh lakam ki kam sniew bad ki kam bymman kiba kynthup ïa ka jingkynrei u drugs, ka jingïadih kiad ïa ki lynti ki syngkien bad kiwei kiwei. Ki nongkren ha kane ka jingïalang ki la ban jur ruh ïa ka jingshah ktah kti jong ki bar jylla kiba wan trei ha kylleng ki jaka ba hap hapoh pud u sam jong ka dorbar pyllun. Hynrei hapdeng ka jingïalang ka la mih ka jingpynthut na ki samla kiba don ha kane ka jaka. Bad ka jingpynthut ka la poi sha u pud ka jingïahala bad ka jingïapyrta ba pynrem ïa ki nongïalam shnong halor ka jingkynnoh ba ki shim khia ïa ka jingshah ktah kti jong ki briew ki bym dei ki Khasi kiba wan rung ha Jaïaw. Lada ngim sngewthuh ha kane ka por, lada jia kiei kiei khun samla jong ngi shabar, kaei kaban ktah? Ban ktah ïa ba bun balang bad khamtam ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te nga da kyntu kynpham ïa kito kiba ju mlien ban leh ïa kine ki kam, sngewbha ko para, nai ïa mlien shuh ïa kine ki kam tamti tamjat. Namar kaba long kaba ktah shisha. Sngewphylla shuh shuh ban ïathuh ïa phi ba ma ngi ki nongkitkam shnong ngi ju ïoh jingtip na kane ka hospital kaba don hangne ba kin don ki ban wan ban pynbha, ban maramot ïa ki tiar, ai jingsumar ha kane ka hospital kaba ngim ju ïoh kot mynno mynno ruh. Hynrei ha kine ki khyndiat bnai ngi la ïoh ïa kiba kum kine ki jingtip. Balei? Ka jingsngew jaitbynriew. Ki samla ki don ka bynta na bynta ka imlang ka sahlang ban roi ka jaitbynriew. Namar haba ki don ki kynhun kiba pher kiba pher, ki seng bhalang jong ka ri Khasi jong ngi, kylleng samla, kine ki samla ki ban rah ban ïada ïa ka jaitbynriew. Kim dei ki nongkieng artiar, kim dei ba rah suloi, kim dei ba rah waitlam. Ki dei ba ïada ïa ka ri ka jaitbynriew. Lada kum kita ki samla ki don mynta hangne, mih. Phi thong ïa kine kiba pynthohbria ïa phi. Phi tip ne em ki pynthohbria ïa phi, phi dei ki samla. Phi thong ïa ki, ym dei ban shoh ban dat ïa ki. Bat, sneng, kyntu, pyni. Kane ka jingleh jong phi ka pynbud nam ïa ngi. Ngim kwah ïa phi ba phin don ha kane ka kynhun jong ngi. Ngi kwah ïa phi ba phin ïatreilang. Ngi donkam phi dei ban long kiba shlur. Lada u samla u long uba shlur, kiei kiei kan ïaid beit, kan ïaid ryntih. Khlem ka jingshlur, ka jaitbynriew kan jah. Ïa nga ïa phi la kha kane ka hospital. I mei ïong phi, i mei ïong phi la kha kane ka hospital. Hynrei ïa kane ka hospital da ka jingsiem jingjaw ba don shuh ban kot. Ïa jingshisha long ka jingwan sngap jong ngi ïa kane ka jingïalang mynta ka sngi. Long hooid ka don ka jingsngewsuk mo, namar na ka liang jong ngi ruh, ngi kum ki samla jong ka shnong, ngi kwah ban ïatrei lang hi ryngkat ryngkat ki rangbah shnong, nongkitkam shnong. Te kumba ka long mynne ka jingjia kumto pat lehse ki don ki samla ba lehse ki sngew diaw mo. Namar ka jingïakren mynne ka long beit ha ka dei kaba ïadei bad kata ka, kam don ei kaba ïadei bad ki jingjia kiba jia na ka por sha ka por. Kumba jingshah tuh, jingshah thiem, ka jingjyllei jong jingdie drugs. Nangta pat kiwei kiwei de ki issue ba ngi ïakren ki samla ki kwah ban address. Hynrei kumba ka long mynta pat na ka liang ka shnong ngi ïakren kaba ïadei beit bad ka jingshah shuh kita ki bym dei ki Khasi. Te long na ka liang jong ngi ruh kum ki samla lehse ngi kwah hi ba wan ka meeting, ïalum ïa ki samla ban ïakren ban ïasngap kaei kaba ki don ban kren kum ki rangbah. Te hynrei ka solution kam don, hynrei ngi i beit ba ki kren beit tang ka problem. Te na ka liang jong ngi ruh lehse na ka liang ka dorbar shnong ki wanrah ïa kane ka jingïalang lehse mo, ba ngi ruh ngi kwah ban ïashim bynta lang khnang ba ngin ïoh ban ai jingmut lehse kum ki rangbah shnong. Long ka jingkhot hangne pat mynta sngi lehse ngi ruh ngim tip ka dei kaei, ngi shu kwah ban wan sngap. Hynrei ka wan pynban da ka kum kane ka jingjia, kata ka dak na trai lehse don ki bym sngewthuh jingmut hapdeng ki samla. Lehse ka don ka jingïakren nangne nangtai, ka wanrah ïa kato ka jinglong kumto ka. Hynrei na ka liang jong ngi ki samla, ki rangbah ngi burom. Ngim dei ba ong ba ngi wanrah ïa kane ka jingsngew ïapher, ngin ïapher para ma ngi. Hynrei ngi wan ngi sngew hangne ba ngi burom ïa ki dorbar shnong, ngi burom ïa ki rangbah shnong. Bad nangne shakhmat ruh ngin ïatrei lang hi bad ki rangbah shnong, dorbar shnong. Ka jingdom jong ki samla lehse ka lah ban dei halor ba ka jyllei kita ki nongdie drugs, nongdie drugs ha kane ka pok ka thaiñ ka jong ngi. Hynrei na ka liang ka shnong kam pynmih ïa kata lehse mo. Ïoh don ki samla hangne hangtai kiba la ïakynduh jingeh, ka jingshah tuh shah thiem, jingshah ïashuh para Khasi kaba jur bha. Hynrei kam don kata ka jingïa lehse na ka shnong kam address mo. Te kumba ka long mynta lehse kum samla lehse ka don ka jingbym sngew khohñioh, ka jingsngew khohñioh mo. Ta ka daw ka lehse ka mih kato ka jingjia. U kpa ne u samla u mih da ka khmat phuh samrkhie, hynrei un da wan phai sha ïing pat de la jngem ka khmut ka khmat, la tuid ka snam na khlieh, la tkoh ka kti ka kjat. Hato phi kum ki bahaïing bahasem phin sngew kumno? Phin sngew kumno? Kin pait dohnud. Ki long ki shu leit ban ïaid sha kito ki lynti shatei sha jaïaw, hynrei ki shah shuh noh. Ngim kynnoh mano ba shoh. Kiba shoh hi dei kumba ong ne ki don ki sohpud, ki riew runar, kiba leh ïa kine ki kam. Bad nga kyntu ïa ki wat leh shuh kumne. Namar ba da kaba phi leh kumne, da ba phi shoh, bud nam ka shnong ka thaw, bud nam ka jaitbynriew. Bad ngim ong ba u shoh une ne u shoh utai. Ngi ong beit kyllum ki riew kiba shoh ïa kine ki briew, ngi kyntu sngewbha sangeh noh ïa kine ki kam shoh briew. Tang kata.